Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kajing Klumar kalami biang hakamit singi balang hajantar mantar New Delhi. Hadin bagi Nongïakhih bagi board Pulit kilayakin at Hakaba nakaliang ki Pulit kilahab ban penankam nakabatiat lathi mat kawang tear gas ban penprayo paitba. Kat kum ki khubor laong ba Ngut ki Pulit kin thop Ngut ki officer ki badan hakakerdan Assistant Commissioner of Police kila Mynsaw hakani ke Klumar. Ki video bala pelat paitba di ki Pulit ki pin bakladan ke jinget her mau bat jingekin at hapadeng ki Nongïakhih bat ki Pulit. Bat hadian kani la pentrai kamru ye ki internet jama hakate kathan ban pen klan ye ke jingyada. Kat kum ki video la yo bon Ngut ki Nongïakhih ki bala perta bat pen bor ki wei ban tol persha ki Pulit bat ha ka wei ka benta la yo ru ba wei Pulit ula sha Kyrwoh bat sha bom ha ka kin hon ki Nongïakhih. Ki video ki pen ru ba kat to kat ni ki Nongïakhih ki la persyang ban pen jaya ka kin hon bat kirpat bikin sangiat no ki jing kin at hinrei om syam lala ban te la kam ya ki Klumar. Ki Ngut ki ACP kata Vivek Bhagat bat Ujay Prakash la pinkit no mardol Sharam Manohar Lohia Hospital ban yo jing sumar. Kat kum kejing tu jong kate ka hospital u ACP Vivek Bhagat ula Mynsaw hakikti ki kejat bat keterpeng na lor kejing at ha ka benta shadian ka clear. U ACP J Prakash uloong bakap tu kat ni ki Nongïakhih ki la persyang ban net Parliament Street Henry ki Pulit ki la persyang ban khang da ka babu ye ki jingker nar. Uloong ba ha kapor ba ki Pulit ki dang persyang ban pinsange ye ki kap tu kat ni ki Nongïakhih ki la kawang ni ki bilar plastik bat ki mau bat wei ni ki mau la day ha ka Shillong mat jong o. Ki doktor ki la pentip ba ula Mynsaw bat donru ka jingpait baret ha ka benta jong ka clear. Ka jing bitar hanong ba Delhi kala nangjur na dua ka singin ningkong hadian bagi Pulit kila la ban pakhang ya ka jingyat pat ba jong ka cockroach Janata Party ka batmu ban let sa parliament. Nakaliang ki Nongïakhih ki kinno bagi Pulit kila penankam da ka bor bat bon ki video ki bapin ya ki Pulit ki babom ya ki Nongïakhih kila sapriang ha social media. Henry ki Pulit kila kintat ya kini gijing keno bat ong bagla le kat kum ka an ban penne ya ka shong suk shong san bat kila kamru ba palat chis pa Ngut ki Pulit kila Mynsaw ha kini gijing ya ken an Kutawai Pasra ora bhai Pulis wala ko para Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba madon ka Shah plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.